Ka ophis jong u Executive Engineer ka Water Resources West Jaintia Hills District Jowai, ha ka sngi Balang ka la pynlong ïa ka jingpynsngew paidbah, khamtam ïa ki trai jaka bad ki nongrep ha ki bynta jong ka Pynthorneiñ Wahmyntdu, halor ka jingthmu ban wanrah ïa ka project Flood Management Project, kaba kot da ki klur tyngka, ïa kaba pynbeit pisa da ka sorkar kmie lyngba ka Ministry jong ka Water Resources. Ha kane ka sngi ki briew jong ka tnat WR, ha ryngkat ka jingdon lang jong u Bah Sylvester Phanbuh, MCS Extra Assistant Commissioner, ki nongïalam shnong, ki trai jaka bad ki nongrep ha Pynthorneiñ, kiba hap hapoh ki lai tylli ki shnong, kata ka Mihmyntdu, Khliehtarsi bad ka Lad Thadlaboh, ki la wan ban sngap ïa katei ka jingpynsngewthuh paidbah shaphang katei ka project da ki ophisar ka tnat WR. Ïa kane ka project yn shna kyrpang ïa ki kynroh ha shilynter ka wah ba tuid ka um ha Pynthorneiñ, kata naduh ki bynta ka Tyrshi Fall haduh ban da poi ha ka jingkieng PWD surok NH ha ka jingjngai kumba 2 kilometer tam. Bad ha shilynter yn don ruh ki jingkieng ïaid kjat ban jam sha shiliang. Ka jingthmu hi ban shna ïa katei ka Flood Management Project ka long shi bynta ban pynduna na ka jingshlei um sha ki pynthor kba, khamtam ha ka por lyiur ba jur u lap bah, bad kane kan pynkylluid ïa ka rukom tuid jong ka wah. Ïa kane ka ophis WR ka la i donkam ban shna ïa katei ka project ban lait na ka jingshah ktah ha ka bor mariang. U Ma K L Pariat, uba dei ruh u nongai buit jong kane ka seng, u la kyntu ïa kane ka tnat ba kan ïaid shakhmat da ka jingïatreilang naduh ki trai jaka bad ki nongrep. La kumno kumno kane ka project ka sdang noh ban treikam ha kine ki khyndiat bnai hadien ba kut jong une u snem. Ïa u sa katu ka por ju ïa kalam mi ta ju ong mi ka kyntien wa ki wan ki wan ba kre na ka agriculture, ki bitu wan ki department kim ju ïa ki kre. Nei ti daw hadien ki ti ki snem, i nei liang yong ka Khot Wah Myntdu chirup wa kani ka Myntdu Pynthorneiñ Farmers Welfare and Producer Organization, ka wa nga la man advisor ïa u ïa wa sanya ka tu ka por le, arja nya. Te naduh tu ka por da la e jingthoh i survey ïa kani ka thaw, hei wan i thaw i wa ka agriculture kre ko. Dei kat kam wa chem i em hi hei tu hei ni ka jang. Tang ha ka Myntdu boni bym em. Te nei ti daw mat sa ngu nen wa to ne ka sngi. Hadien ki le so tylli ki snem. Da ïa kalam i, da ïoh ïa kalam ne ha kani public hearing. I angnud yong i ki tre heli ki wa rep ha kani ka Pynthorneiñ waroh. Wa to do ka Myntdu nin hi ïoh um i. Cha kani, wa kani ka Tyrshi. Ko poi lyiur, dap chlai ka um, chem i ka wi ka daw ta wa, ne kini ki liar ka wan, sa ka win la u chi e pyndap ko i ka Myntdu, ta chlai ka um chi ka heli. Ta ne da ïoh i ka jingtip, da ki kyntien i wa sakhi ne liang yong magistrate yong i wa em la, wa u pynchna noh ki kynroh noh ki ïa ka rot yong ka Myntdu. Nga ha nga he saman i na Khot Wah Myntdu i le, na ka seng yong i ki wa rep le, ki da ksait waroh chkat tu ki por. Sa suk u ïoh ni khubor wa to. Sdang. U wan ni ka project, nga ngait waroh i ki tre heli nei. Ki wa rep le ki wa im na Khlieh Tyrshi, Mihmyntdu, na Korlin, na Lad Thadlaboh, kat em na ni ki chnong. Im ja im kho ki na doh pateng na chwa, sa ka pateng ko daw. Jan kyntait ki wa im ong im e. Tang wan la da to wa kre wan bika ka Myntdu ha ni ka rot. Dei wa u leh khiar, dei wa leh, dei wa mto um tene, wa ta ko ïoh kba ko, ïoh kpoh ini ka pliang jai hini, kat ïa tan ai tengah ong chwa phi pynne, sñiaw ka ham ta. Kre ka kani ka Myntdu dei wa to rukom, u chiap, u mo, wa em ha ka, in kre di kita hi ki mar. Nei te wan ham ra di ki wi tawan, ki mar. Ki chiap na ki wi tawan ki thaw. Wa to i le, wa ka u man u ju chem i ha kani ka Myntdu. Ka wa khana parom ki wa he. Hei por wa kre i ha Jowai te, tu ka lynter. Ha tu ka por le, em ki chiap ki mo, um to na ka Myntdu ra, ki te nei te ban kre, ki te poi um he, ba dar ka bom na pra war. I wa he hini em i ka ju. Ka tip i te le. Te hini kwah i to ka wi to ka te. Mana kre, i te kre, da ki mar ki wa em ka. Ni ki la jan. Ïoh u nait ka u bha, ïoh u bha u miet ka waroh. Te sa ka win la, sa ka win ka bynta la u ong to wa, mana kre phi ka, pynkre ka dei wa bha. Mana kre phi wa bha ni ki wa rep da u i, tre heli da u i. I la ong i te wa to wa, ïoh i ka u man hi kini ki sngi da dam. Ka u ong wa chnong yong i na Lad Thadlaboh. La shna na liang ka urban, na ka Jowai Municipal Board, ïa ki stu nala. Kine ki stu nala da kyrhai katto la shisnem. Da shna ki jar ki liar. Hynrei ka man katte da ïoh ïa tyngkreng na ra ne u khara. Wa kiba em harud ïong kine ki liar ki nala ki rap heh. Ham buh, ham ong, ham artylli ne ka. Tang ïa khreh lang ïa chirup. Te baroh shi katto ki snem la ka ma parom kiba heh te. Hynrei ba thor na ju em ïa timit ka na ka sorkar, ju em ki tnat ko khreh ïa. Da kane ka sien ko nyngkong kane da. Haduh wa kan mo ïa u DC u rim, u DC u Garod. Ïa chem iwa o la ïa klam i na ka saiñ nongrep i, la ïa i khoi wa mtru. Ong i sar ngi wan ban wan klam ïa bha ka bthor neng, ong ne ka bthor langteng, ka mon wan bichanga ïa to. DC ju ong wan te, wi le wom ti u to an bia kani to ka bthor neng ong ka ka mtru. O dang mut ka bthor langteng. Te nei ti daw ne na no myntu, nga i na liang ïong i kyntu i baroh. Ten sngewbha ïa khreh lang noh, i jar i thaw ïong. Ki tre hali, kiba em pyn-ar liang na ka Myntdu, wa ini ki liang. Katte te, iti ba ju duh thiah ki. Poi poi ki lyiur, hiar slap, da phet hali, ïa u leit. Te chwa u chong, mru ong wa ini liang ïong i khoi wa Myntdu le, kyrpad phi ki tre hali. Ba kam ju na ka saiñ warap le. Ïa kane ka Myntdu, kane ka bynta na bthor neng shaini. Da tip phi ba to wa, ha kine ki ar snem da dep da khang i, ïa ki khwe da khang. Dep khang im cha di khwe da khang ini. Wei le, ba to wa wan ki khwe da khang, ra ki pyrshei sampat ka chok ba, chok ho, ne ta ki stiar hali le ñiom ïoh ba ka ki. Te mo sajak ba. Te ka win ka wa ni u to ki da khang ki em hani ka Myntdu bthor neng. To em ki da khang Pnar. Te la kam tu haduh khar Myntdu hita, nang bun ki dakha, ki dakha Myntdu ni. Te nei ti daw wat ong i khang hi kini ar snem. Te ba daw khang biang, pteng biang i ka. Te sa ka win la, ka wa u khloh ïa u nuchiep la, kwah hi u khloh. Kong mut, kata ka structure mra i ka palat ita ka level ïong u. Nara bai chi le so inchi maximum. Ita ka level ko ka. To, sa ita ïa u tek level ko 9 meter, ko 9 meter. Ko 9, ïa u 9, ita ïa u 35 meter ita. Mut ïa u pynheh ka ita ka ktien. Sngewthuh phi i ktien mut ka mon ong, ruti lai um de. Berbor, um, i jingthaw ïong ka um, ka discharge ïong ka um, i khot ïa ka mut i, ka jingthaw ïa ka um. To, depend ha ni ktien ni ruti u lai um. Sbok um dur tu, kani ruti ïong ka 35 meter eh tai. Ka fix. Ni dei ha em i ke. Te ka dep ïong ka, i pynti daw mane hit wa, duk ni 35 meter, lo wat um meter shibun. Hynrei kani ruti ïong ka 35 meter ne, ka mon jia ku um sini. Ku um, mane ku um, slot sini ïa tu. To, i kani 35 meter. U chna kita kynja structure ka wa, um tympra i tai i abutment ngi ta i kerok ngi ta i king. Ha katu ka 35 meter i pynheh i ktien ïong kata ka check dam. I ki pynman haduh 95 meter. Mane ba um kata ka level. Mut dau nok ba hapoh te bor tan ka um stai. Ïa phi kat wa ïa mi ïa u mku di ka um ta. Ïa thok bi mku di ka um chane. Ïa u chlai ba ka ïa u nok ba ka ïa u tan i ka chwa ka um. Ïa ka um chwa. Ïa kwah phi u peit ïa ki ha internet mo, mo check ïa u tip sap ki infrastructure. Wi ka labyrinth, wi ka morning glory na. Kita ki art ki structure ïa u mo ïa u leh ha ki purpose. Ngi rai ïong phi paidbah mynta mo ki tre thaw, ka mon rai phi, mynta lyngba ka rai ïong phi mynta ka sngi. Man ka kam ka green signal i, go ahead i. Lai chakhmat. Ai jingsked haduh ni em wan wan. Ba wa, haduh mynta da sngi ka mon rai phi ni. Mut ïoh tip sap i wa ni chakhmat ïoh tip noh ïoh survey le toh ïoh hoi. Le ong ïoh lai chakhmat, ïoh tip sap ïoh lai chakhmat. Ïoh sdang survey, ïoh sdang i ïoh. Kam ong sar kane mut berbor Man u snem i, hapoh bnai March toh submit i ka scheme. Te ni toh bnai November dang biang i por i. Survey shi bnai ar bnai, tharai hapoh bnai March i pyndep lada. Lada chong ka jingrai ïong phi ki paidbah hani, kam ong ïa pyrkhat phi. Te kam ong ïa phi ne mut, u ïa dai kata ka flood, khamtam i, ini bynta ini khmat ken flood ha.